Hari ni kapor ka mentang kwa ben kren ni ke khubor. Ka pyrthei ka donkam palat yapi. Ka pyrthei ka donkam palat yapi. Balai nga ong kumta nga kren yapi ki bala pediang yo jisu yapi ki bala yo ke jing siu spa yapi ki bala yo ke jing penksan yapi ki bala yo ke buram ke jong blai ka pyrthei ka donkam palat yapi yapi ki bala don ka ktien ke jong blai yapi ki bala yo ke jing pesla ka jong men sem ba khoi ka pyrthei ka donkam palat yapi balada pipim don ka pyrthei kan jatno habang apet ya ka ktien ka jong blai nga yu ya kini kinuksa shibon na ka bible badang nget ka jingdon ka jong pi ka long shisha ka bodon kam palat hado kata shwai ka tanga kwa banai khublei yapi we baro ki ba snap bat ki ba shashkor ya ka ktien ka jong blai ka ne ka por ka ba menta nga ai khublei fi ka teng ka batiang tam ka jong try unong penem jingi u Jesus Christ yapi ki badang shu snap mai nga pediang sunu bahai fi sing ka channel jongka Potternet bat ya fi ki bla ju snap na ka por ka por na ka singi dona preng ju fi bla snap ki bnai ba snap na da songo ushishan na ka banta jong fi ya ka ba fi iet ban snap ya ka tin ka jong blai tani ka por ngan point no shi ka tin ka jong blai ba ka ta ka long ko mga ongi fi ndo men ba ka pyrthei ka don kam palat i fi abang ipet ya ka tin ka jong blai ngi i ka ni ha ba ki don ki brio ki jong blai kata ka jaka ka baki ki don ki yo ya ka jingkar khu la kala de ki ban yapru ki yo ka jing penem namar ka jing don jo ki brio ki jong blai em ka wan ra ka jingkar khu la ka de ha ka ying la ka de ha ka shnong la ka de ha ka jaka tre la ka de hang no ru ha ba ka dang don ki brio ki jong blai ka ta ka jaka ka dang long ka bala kar khu ha ba ngapet akan ni ka por ngapet ka ba de bat ka long ying long sem namar ba ka don ka rahab namar ba ka lap diang yau trai ka Bible ki thu ingi baladei shisha ban penjatno ika Jericho but ladei shisharu ban penyaplut ya baro ki badan ha Jericho Henry kaladon kata ka nuti ka bakerteng ka rahab bakani ka nuti ka rahab kala pediang ya kit kinong sentiat kala pediang ya ka khubor kala pediang i shakri ki jong blai bat kala IT yeladi badai namar ta ka daw pag ying jokar ka yo ya ka jing penem ka Bible ki thu ingi Joshua kala nong ba Nongkhryiem kani ka khot ka ba arbusan ka ong bado Joshua la ripen ya ka rahab ka nuti bada ka ying ukpa jongka bada baro bakala dan bad kala shong ha Israel hado kani ka sngi namar bakala buri ya kita ki nong lam ktien ya ki ba u Joshua ula pa ban sentiat ya ka Jericho namar bakadan ka rahab tade hengta baki bahaying ki bahasam jongka kila yo ala tading ta kwa abrong ifi kan ngi la filap diang yu jisu fidei ibreo ke bakodar baleng ba jong pi ka yeng kan yo ke jing penem lemda kumta kumba ka jot ke Jericho ka yeng jong pi ru kan jot no tading ta ka jingdon jong pi ka long shisha ka ba don kam hado kata namar ba pipi don ka don ke jing penem ha ka to ka yeng namar ba pipi don ka don ka kamba ha ka to ka yeng namar ba u bleu la penem ya fi on penem ya ka yeng ke jong pi ru parok kawai tading ta kwa banong ifi pidai ki brio ki bakodor palat jong trai tading ta ka yeng ka don kam ifi ka yeng ka don kam ifi long kat balong jagat baja yeng scam api do ka bakot pinyu ibet ya ka jing penem ka jong trai ya ka long yeng ka long sam jong fi barok kawai tadai mai nei pa ki men ki para wat ye kita ki bahayeng ki jong pi ru ma kita ki lada ka dei na ka liang ji mai jong fi nei pa jong fi kita ru kin yo ya ka jing penem habang apet ya kaktin ka jong blai ngayo iru haka por ka jong Daniel ba onda habau Nebuchadnezzar ula phos niu ula khot igini kinong le bertong lani kita kinong batai kini kimla ban batai ya ka jing phos niu jong weipat kata ka dei ka jing shisha lada phos niu bo pi ong pastor ya thu yang as nga phos niu yu le singa kumu brio maladang ampat yo ka jing penchai no ble le singa mla ban batai kata maru brio ka tan babatai ke jing phos niu jong tau brio magalong kumta bo phos niu no Nebuchadnezzar hadin blo phos niu la klet no ke jing phos niu ke jo ba tau ong ni ki brio te thu ma pi king phos niu ka tan bar ka ka por am u Nebuchadnezzar ula hukum ru ban penyap no ye kini baro kita kinong batai namar ba usuk thu ba ki de kinong batai ki ba shu ak lene ki bamdan bor lene kita ki nong batai ki ba shu pulut ka ye ka spa ka phau ke jong u man saban peja ki
Henry namar ba udan u Daniel hagata ka jaka. Namar ba udan u Daniel hagane ka office. Kwa ba nong ikata. Ba Daniel wang kum no ba usiem un shule gerki no kom ta. Ay por ya nga. Balay un supniap no kom ta. Ay por ya nga. Bangan duay. But kum ta usiem lo yo sngo ita ka khubor lo pen sange no ita ka order ban peniap ya kita kinong matay jing pos niu na kita kinong le bertong na kita kinong le swar. Uang to ngan up. But hadin ba uul up. Ublay upen pau ya jing pos niu. Ha u Daniel ya ka ka ba u Nebukadnezar u pos niu. Badeng ta udah batai ya kata ka jing pos niu ka ba u Nebukadnezar u pos niu. Badeng ta ba kita kinong le bertong ba kita kinong batai pos niu kinong batai kita kiyo lai im namar balay ba udan u Daniel hagada ka office. Deng ta kwa abanong ifi ka office jeng fi kan long jingker ku namar badan mapi. Kana ka jing tray ka ba pipi tray, kana ka jaka tray ka ba pipi don. Kan long jingker ku namar badan mapi ba lakar ku daw try. Tadeng ta ka jingdon jengfi kan long ka jingker ku. Tadeng ta ano mi na ka jaka duai shu bo blay nang ai fi ka bor pin long ka jingker ku ya ka jaka ka ba pipi don. Mga da duai bo blay siya open slap fi bo blay upan kami fi. Hagan ni ka office ka ba blay labo fi. Wanong ni ba popular nang ni. Ngaka abanong fi barok gi ba pop sada. Dai mapi ken ba hok man ai ka gospel. Siya kita gi ba pop makir kin yo lang ka hok ka jang Chris kan. Tadeng ta nganget ba finlong ushabi man play ka doonot jung kini gi ba bon na ka office. Kani ka jacket tray ka jung filar ka di school office na di jung tray belahang no no. Ngaka abanong fi pi dai ushabi. Ya ka ba blay uladap ban bu khnang ya pi ka to ka jaka. Ya ka ba finlong ka daw ka jingker ku ya kini ki babon la phim don ma pi to ka jaka kini baro kini yap don ai ngo ya blay bu ifi to ka jaka snow tho ya ka jing khot ka jong blay ka jim jong fi u blay la khot ifi ban long ka daw jong jingker ku habang apa ya ka tin ka jong blay ngi yu lot ya ka Sodom ba ka Gomora kani ka kren ya ka Shillong hagapor ka ba ulat udan kini kibadan hagata ka Shillong kila ban le pop kat ba kiman kila ban ye shongkha ba ki angel kila ban le kat bin ki tim sang ki di ki bam ki shongkha ki le kat ba mon ba kila ban le ki borok namar ba ulot udang dan hagata ka Shillong jongki barkai ka baja ba anda laweng no ulot na kata jaka anda habalapen kan ria no yu ba de ka yeng ka jong ka tanga jong begini ki angot ki khon kai ka baja kata ka Shillong kada jot no nan thiau u bleu do pha de ki kindok ding but u da thang nadu telong nadu ten raya ka Sodom ba Gomora but kada jot no sundan hero but kada jot hero namar ba balai ba umdan shu utau ba hok ha kata ka Shillong tadeng ta kwa ban ong ifi ka ni ka sngi pidon ha ka ni ka Shillong ban long ka jingker khu u bleu la bu ifi to ka Shillong ba pinlong ka jingker khu malada ka Shillong kam priang ya fi mlelei ublei un sarong no ya fi pondala rong no ya fi kan ka Shillong kan sajot kan ka Shillong shisha oh ngini ibet ya kata ka jimbitar ka jong blei tekat ba pidang don ka dei fi ban pla kat ba pidang don tu ka Shillong ka dei fi ban kren kat ba pidang don ka dei fi ban yathu shapang ka jimpen emu Jesus Christ bat lada kala poi ka por la kimnya ublei un rong no ya fi Shabeneng ban dal rong no ka jing jenjar ka jing bitar ka jong blai kan man hap hagita baro ki jog jing bom ka ngo ong ka tin ka jong blai tadeng ta ka pyrthei ka long ba ka long kom ni rong sngo tang ne ka we badang don ki ba hok ki dang don kita ki ge ba i utrai ka pyrthei ka long ba ka long kom ni na mar ki dang don kita ken ki nong duai ki nong yasat ki briu ki bla siu spa ki jong trai tadeng ta ki ba pop ki yo ba ni le kemen lang ha ka pop ka jong ki yo ba ni im sahu sahai namar baki nang don ki bahok si sin blaweng no ki bahok kan wan ka jin jar tra kan wan si sha ka jing penstam kan wan si sha ka jing yam ka jing lenyar ka jing pen jinjar ka jing bitar ka jong play ka bakat ka jing bitar hagata ka por ngin sepet habang apay tru nagtin ka jong play ngai iru ka wi ka bantaba ladai ban penyap tru ya baro kita ki ba don hagata ka ling kidai ki koidi sudah bat kan ka ling ka ladai ban pra namarba kawan kata ka eryong erlang thari henrei hagata ka lieng uladon ro uwei ukoidi bauta udi upol hagata ka lieng ga babel ki thu pinapuli ka ni filaban shem naka kam ki apostol kil nong ba arfu nyo ni ka khot ka ba lai phu nyo ko ong ting ni ladon baro hagata ka lieng arspa nyo pho hunreungot ki men sim
arspa nyau po nriu ki mensiam. Tadeng ta arspa nyau po nriu ki mensiam ke badan kita ki koidi ba kita ki sipai barok ki danang ta ki ladai ban yap no namar baladai ban penyap no barok maruni usipai umut dorbet mo lada ka prang ni kalieng kini ki koidi kini opet udan we sipai ba kerteng Julius ne onai penyap namar balai baka babel ka onghang ni ka kwan puli kini ka pon na kini ka lenong ka ba ar punyo kini ka dekat ka ba sau pu ar ka ongom ni tiga jing temu jong kita ki sipai ka long bakin penyap no ia ki koidi yo ba uno ru na ki unjingi sharengko bat yo like no henry utau rang ba shispa ba do kwa ban pen emu pol ula kang no yaki na kata ka jing temu ba ula hukum kat ki banang jingi bakin rengko nakaling bat ban point ning kong shakarengko bat ya kita ki basa ki wei halor ki lentang ki wei pat halor ki wei ru ki ba nakata kaling kumta tegala jaba baro ki lalaim shakarengko namar budan upol ki lalaim ru nakane ke eryong erlang thari kila dei shisha baka ka lien kan pat baka dei shisha bakin ya ngam no akata ka duriau bat bakin ya yap no baro kata ka di benengkong ba ka ba aru ba anda kan ka lien kala pat shisha ki shipai ki don ki jing temu ben penyap ni ki koi di baro ni ta orang ba shispa udah kang ong em nai penyap namar balai bukwa ben pen em ya upol namar budan upol ki koi di baro ki ala em tadin ta kwa benong ifi ke ni sngi habaudan ki shakri ki jong blai phiru pinyo ala em habagi don ki nong duai na kabanta jong fi habagi don ki nong yalap ka gospel na kabanta jong fi shisha ublay ula bitar ul akwa shisha ben penjat no ini ka perthai re namar badang don ki shakri ki jong tadeng ta hadu menta ublay umpan shimlakta ya ka ni ka perthai shimlakta ru ya kita ki bapop namar bagi dang don ki bahop tadeng ta kwa abnoi fi ni ka ski menta ka jingdon ka jong fi ka long shisha ka badon kam laga dei haying laga dei ka office lada gadai ha Shillong lada gadai hang no ru kwa abanong ifi kani ka perthai ka don kam ipi kani ka perthai ka don kam ipi lada pipim don barok kinya yap don lada pipim don barok kinya sakamanut tadai ta ka lengkha ka berli kinong tri ki khndiat bu bleu khot ipi bapin long kita kinong at ya kita ki mensim ki ba ko dor kan wanum shong klikti wanum shong tang hagieng ne tang ban sulit jaseng yele di simet duai na kabenta ki paramarjan jofi duai na kabenta ki lok ki george duai na kabenta ki shakri duai na kabenta ka Shillong duai nam tang ni kari bat nganget haba pipi duai utrai un pen khia nambar ba pipi don utrai un pen em ya kita baro ya ka ba pipi duai kada ki jingdon ke jongpi kalong sisa ka badon kam hadu kata pilih ki bako ador jong lengat pa ban duai kerpang na kabentai jong fi ki bela sis pa jong try nga ingo imagine ka khubor ya ka ma ai ka ski ka bamenta ngada ingo imego pa nam tang ni ki breu ki jong me ki kin thai ki shinrang ki be eat me ki be shakri me ki bela pediang ye me ki bela yo ki jing sis pa ki bela yo ko kan ra try ka jing pen san ki bela yo ka hok ka jong me ki bela yo shi sha ye me u Jesus Christ ban Nazareth but try me na ger ku ni ki khon ba kinang la ban shakri ba kinang la ban pla kinang la ban sakhi ba kinang la ban duai ba kinang la ban longo krat ka daw ju ki jing ku la ha yeng laha sam laha ka Shillong ka tha laha ka jing trai jing ta laha ka ni ka perthai ka baki kinang don nga duai nga kerkhu ye fi ha ka kertengu jisu ba jisu nang pen slap ye fi ba jisu nang pen dap ye fi da ka bor ba tra sha unang pelong fi ka jing shai ba fin ai ye ka jing shai sha ki da ki bedum ba fin nang long sha ki ka jing kerkhu ye ki da ki bedon ha ka jing tem utrai unang kerkhu ye fi unang ai ka met ba ko ba khia ye fi unang kerkhu ga long yeng ga long sam ga jong fi ki khon ki kti ki jong fi ka jing trai jing ta jong fi ha ka jing shakri ga jong fi baro nga duai nga da kerkhu bo try unang pendap utrai unang pensla bo try unang penon kambor ba ifi nga duai ha gni baro kerteng jong jisu no pedem amen try na kerkhu ifi ha in second do la sha ka sngi bless you amen